Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kipat ba kasnong umran yang bernai ke Riboy District, kila penpau ya ke Jinkman ke bakraw hadin bala plipat ba ya kidukan, kibadan ha ka Libay Market hapo kate kasnong, kibala tay bat penurlong lingba ke jingarap jang ke Society for Action in Community, SACH, ringkat bat ke Corporate Social Responsibility, CSR jang ke HDFC Bank. Yakini kidukan kibadan ha katay ka Libay Market lawan ban plipat ba ha ka arpo kunday tare ujemmang araja arpun Rio daw MLA ko umsning constituency u Dr. Celestine Lingdo haringkat ka jingadon lang uba Andrew L. Mirthong u BDO ko umsning block u VMK project manager ka SACH ka kong ibadahon Karkongor assistant manager ka HDFC Bank nongpo uba Stephen Carboni rang ba snong umran nyang bernay lambat kiwe-kiwe ki Rio ba. Habakrana kini gejaya lang u Dr. Celestine Lingdo ulaong. Bagajing plipat ba yakini kidukan ka long shisha gajing kurku ka bakraw yakipat ba jong katay kasnong. Namarkan ailat yakipat ba ban yo ban ya dietiet bat ban kentiyo yaka yo ka kot jong ki long yeng long sem. Ulaong ru bakajaka ka badan katay ka market ka long ka babyang ba namar kadan haruk dan National Highway ka bahin Rio ka bala ban kring yakibabun kinong let nong wan. Kinong song snowru kila penpau ka jing sngongo ya ka SACH bat ka HDFC Bank kibalam no senyang bat ai jing rapan penurlong ya ka ni project ka ba ai jing kerman bat jing mentoy ya ka snong umran yang bernai. PD sentiu ru kisadon ki basange PD kidong ino ki jing di. Tika bangas ngo sarong banong hang ne kalong. Menta kesngi kamdai kasin ke beningkong ke bangiyo ya ka Libay Market hapo umran yang bernai. I would like to inform Mr. Venu Gopal, Madam Nandita, this is not the first Libay Market in this village. Kadon ka Libay Market ka paningkong ka bangiyo na ka state government hang tay harum. Mo, ngakin mau, house name Arajar Katnyo, ngadang long mga MLA baningkong jong ka umsning. Katay ka Libay Market, katay ka baladay banbu ha? Maulain maukan. Tikai ka daw ko bala pelong ba ngin pen kenriak sene ngangalai jemut ya ke sorkar mar persya ka Thrills Fun Park kin mau em tu ka park banyak kali ki kena kadon ka way ka building arlai teligi building bala sina ki restoran bat pensup yu pai ba tamang ngai pai bat nga pai thu ang to kibriu kim ju sange Pili restoran uwairo sitayo artayo arbenai hadin kato lakhang. Wan sa uwairo hadin kato katne benai lakhang. Kabamut ba kamdei ka location ka bakibriu kisngau tenat bat sange. Timenta hoat bakadon ka Thrills Fun Park ngai ka lakhamiyai. Tikane ka Libay Market. Kaladai bandon ha maulain maukan. Nakadaw bangilayo i bakan sa fail ngalaai ka pressure ya ka sorkar hak tu kapor badai ban penkendria na maulain maukan siya ne sesenda jong ka brisdil teka jingtre ka layan arhajar khatpra Dr. Bomuremno tingi klemyo banya keren sa panggata di kabangas ngo kaya mensim kendiat kalong baman mga rung hang tu ngamyo i kitray kadur try sinong gibasyong dukan kajingmut jongki Libay Market kajingmut jongki ni ki facilities kalong ban kentiu ya kajing im bat kayo kakot jongi ki try snong di gadai kapor na kabeta ka snong lese ban perkhat ba gumno ban penunkam ya katai ka Libay Market kabalayo na state government bat kam tamru kani hang ni tangalayo i ki try snong kilong kumi na po snong kilong kinong di nong tit nong pet kapan sengok kemen ya nga. Kikayo kahadhi pi ibon sen kadai ke ege ke jaka ke bagi kum kibriu ni pinan kam bantit ing tit ki bagi dan kam shimet ayeng asam nen bentak ki bagi jinan kam bun kinong rap ngi ibon kidan ki SGs ke bagi ngi promote kidan lagi jong kitiar lane kidan lagi jong ki products bikin ai lane bikin offer tapi bun sen kata ke platform kam don lane kata ke opportunity kim yo
haka bakin yo ban market bahai kita produk ki jongki deling ba jong kane ka jingwan jong kane ka lebai market yang it's kamba kala long ka jingerap iki nong rap lane ki groups lane iki bai pada ki nong jong kane ka snong haka bakin yo ban ai ka service ki jongki shi ki pajba om tang jong ka ne ka snong ne ya baro ki nong let nong wan ki ba traveling ba jong kane ka Surak National Highway man kasni hoi benta ki tentang hinyo teli ki dukan but hinyo ki beneficiaries ki bayo ya kini ki dukan te ki tui hinyo ki bayo kini ki dukan ki long ki badan bok but ngaken man scam ba pi pinyo banang penan kamba ya kani ka kabu ka ba pi pilayo ya kini ki dukan ha ba penla ban roy ban par ban im ban yo ya kata ka jakpo ko jong pi but ba kani kan long ka jingker khu ya ka yin ka sem ka jong pi but ya ka snong ka thaw hi bar ko wai. Coming back in the area of promotion of education, we have renovated school almost above 53 schools who falls in the category of LP and UP have been renovated across multiple blocks like Jarang, Umring and Umsning. We have supported the school management in setting up of the school library, provided basic facilities, learning atmosphere, creating learning atmosphere, smart classes, computer labs, furniture, sports material, and so on. In the area of technical education, we have demonstrated a successful model in the village of Patharim. There, an e-learning center catering computer learning for the rural youth. When we are understanding the Meghalaya scenario, we can understand that a lot of infrastructural limitations and communication shortages. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.